Menteri rang ba CM Conrad ke sangma ulatho da ka shithi sha menteri katanat puli puthi ka Sorkar Pdeng Dhamendra Pradhan ban Pynkynriah shwa leni pynjlan ya ka exam CUET mynta snem na ka benta ki samla puli Meghalaya hadin bakalami bon ka jingu jingnam baki hab ban letho exam shakaleng ki jala haka shithi menteri rang ba ula Kyrpad menteri ka Sorkar Pdeng baun batha ya ka National Testing Agency bahkan bishar piang bat ban pengatho exam Common University Entrance Test UG arhaja apsan yaki samla puli ka Meghalaya hala ka jong ka jala kani ka jing Kyrpad no menteri rang ba kare hadin babun ki samla puli ka jala kilami shakhamat ban penpau ka jing ngau diau baki hap panlet shadow Nagaland Jorhat Mizoram bat wat shadow Kolkata bantho ya ka exam CUET kumta Conrad long bakanie karakta bahai ki samla khantam kitu ki bawan ne ki long yeng baduk ki bam kot bor wang bakanie kan pen bor ya ki samla wat ban ino sendan ya ka jing pulie jongki